Sa shisien pat mynta paralok nga wan peit kba biang sha kane ka pynthor. Te da long khi mynta sngi te la don hi ba sdang nguh kane ka kba jong kane ka pynthor jong ngi. Katba nga da peit, shen peit katno nga jingsngew sangsot bad ka jingsngew loss, ka jingtrei shitom ïa kane ka pynthor kba hangne. Katno jingsngew sangsot bad katno jingsngew duhnong haba trei ïa kane ka pynthor. Rukom trei sngew la trei shitom, rukom trei sngew la trei minot bha thop. Hynrei leh kumno, thaw dei mein la ka pynthor kaba mala, kaba ym dei ka pynthor kaba bha kba, ka dei ka pynthor ba mala kba. Leh kumno phi paralok, bad kawei ruh kam dei ka pynthor hok ka jong ngi ba ngi la thied hok ma ngi, ka dang dei ka pynthor ba shu rep wai. Lada ngin shna pynbha ruh sngew salia. Lada ngi leh ba kan kham bha ruh ngi sngew thait. Namar ba kam dei hok ka pynthor la jong, dei ka pynthor ki briew ba shu ai rep wai. Bad halor kata ruh ka bei wai ruh ka sa rem. Lada kham tad ka bei wai ruh, da leh bha ruh kham sngew im nong phi paralok ïa lade. Hynrei ka bei wai ruh ka sa rem, lada ngan shna bha ruh sngew loss phi ka met ka phad, ngi shu rep la rep katba long ei, bad ngi shu rep ïa kaba la pynshna mein ki trai kiba ai wai rep ïa ngi. La dei ba ki pynduna noh ka bei wai, ngi ruh, ngi ki nongrep ruh ngi lah kein ban shna kham pynbha ïa ka pynthor kba jong ki, khnang ba ki ruh kin kham bha step hadien habud. Lada ngi la ïeh noh rep noh ma ngi, ngin rep sa ki trai, ngi la kham bha, namar ngi la shna pynbha ma ngi. Lada ki kham pynshep ïa ka bei wai, mut ki kham pynduna ka bei wai khyndiat tiak, mut ngi ruh ngi lah kein ba ngin pynbha ne ngin leh pynbha, shna pynbha ïa ki pynthor. Lada ka mala kba ngi kham ai na ki ei ki ei ki jingbet shapoh ka pynthor ban pynbha kba. Hynrei bei wai ki kheiñ rem. Bad halor kata kti ka sa mala kam bha. Ong ong pynthor ong ka sa mala kam bha. Te kumno kein ngi ruh ngi lah kein ban shna pynbha, ba ngin pynbha ïa kata ka pynthor. Lada ki kham pynduna ka bei wai, mut ngi ruh ngi lah kein ban pynbha, khnang ba ma ki ruh kin ïoh nong kein la step hadien habud. Lada ngi la ïeh noh noh ma ngi, mut rep sa ki trai, mut la dang bha shi bha, namar ngi la pynbha lypa ma ngi ki nongrep, mut rep sa ki trai, mut nang bha, nang bha, nang bha, nang bha, kumta kein ter ter ter, namar ngi la shna pynbha lypa ma ngi, mut ki la nang bha, nang bha. Hynrei ki trai ki kheiñ ka dor kaba palat. Ngi nongrep wai ruh ngi sngew loss, dang ngi leh pynbha, ngi shna pynbha, namar pyrkhat ïa kata ka bei wai katta, pyrkhat sa ka bei trei katta, ka bei trei bei ktah ïa kane. Da sngew loss em, lada ngi shna pynbha mut ngi sngew loss. Sha ka ban dep kloi mut dep slem, mut dei la kata kein ka daw. Ngim kwah ban pynshna bad bha namar ba ka bei wai ka la palat kein, ka bei wai ïa kane ka pynthor ba ngi ïa wai. Dei na kata ka daw ngi sam ym lah kein ban shna pynbha, ngi shu rep la rep katba long ei, katba man ei u kba, katba ïoh khar ei. Ngi shu kha la kha da u tam. Namar kane ka pynthor kane lai paket phi paralok ka bei wai ki shim, da ynda la ot dep baroh kane pynthor tip. Yn shu ïa dep hi tang ta lai bag ba ki pan bei wai ki trai. Te mut ngi ko rep mut ngi shu loss, ngi shu pynrep tang ki trai ba ai wai ïa ngi. Namar kim ai, kim kheiñ bei wai da ka pisa, kheiñ bei wai beit da u kba. Lai paduk bei wai ban ai ïa ki, te mut nangne mut da tam. Ïa kata ngim lah ban batai paralok, sa peit ynda la dei ka por ot, ka por lum ka por shoh, katno un ïoh une u kba na kane ka pynthor. U shu ïa biang ta ka bei wai ne u dang ïoh ne khyndiat ha ngi ki trai ko rep. Namar kane ka pynthor ka dei ka pynthor kaba mala kba. Na ka pynthor ba mala kba, namar la bun ngut ki briew kiba la ïarep ïa kane ka pynthor. Kim ju ïoh kba. Dei ta ka daw ki ih. Kim leh. Ki trai ruh ban rep lade ruh kim lah rep namar ba ka la bun than. Ka pynthor jong ki kim lah rep, ki ai rep wai sha kiwei, ki ai rep wai sha kiwei. Ki kheiñ ka dor kaba rem bad kim rep wai ruh. Ki peit ïa ka pynthor kam da i ler than, kam da bha kba than, kim leh kein ban shim rep wai namar ka la palat. Ki ai ïa ngi, ngi ruh ban se bym ïoh pynthor. Shano shano ban rep, ngi ban se, ngi shim la shim kein, ngi rep la rep, ngi pyrshang la pyrshang kein ban rep. Hynrei la pyrshang rep, u long kumne kein u kba ne pynthor mut. Sngew loss. Kum rep ma ngi kane pynthor. Tang nangne paralok ym dei tu ba sharum ba la stem, ka dei tang nangne ka ba dang nangne shatai, ne ba dang syiang nang syiang shatai. Te khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba peit bad kiba support ïa kane ka channel jong nga man la ka por. Nga kyrpad ïa phi sngewbha share, like, subscribe bad comment lang ïa kane ka channel jong nga man la ka por. Katba nga nang pyllait, katba nga nang pyllait ïa ki video ter ter man la ka sngi bad ba ngi dang lah ban update ruh ter ter man la ka sngi ïa ki video kiba nga shu ring kumne kumtai. Khublei shibun ïa phi paralok baroh.